te nagalian ka jonga hi ngamla khlam depan pau kajing sngongo kaburam shublei uba kumbangi ju ong nak oi ka por sigoi ka por kaba kum ka party ngi so tho hi ba abang rong sigani ka juli kaba lapon hi ki real hi ki ong ban rong sigata ka politics kum kham pisa kalong ka bom la ban long ban rong sigata ka politics ta kalam mo kaba hapan ya rengkat kaba back pat kabam back Hynrei ni kumki nang yalam jo ka party is tho ba ni don pat uwei uba bat don ka ba don ka bamla bat kumta katahi ka de jingyat ti ka jongi bat nangka pres ka wei pada kalong ba kum ka party hi lai na do president rang ba bat paro hadu ki baya don BYNTA bat ka party haki kendong moh jongkan ika Shillong parliamentary seat ia treasure tam pat haki jing ya lap election ke jongi kai ke bengi kren kalong baitang ya ka nongrem jo ka party ni kren ye jing shisha jo jing long juman jong kani ka jala ka jongi kabalong ga daw ba ru kabala pankhi yangi bangin mi shakmat te bat hadin ka jing pendap ka jongi ya to ka BYNTA bangin lek ban ya tho chupat ba pan ngi i ba leng ke ka bangi ngi don ru hagadot not kai ka bangi i kadi ka jo ka bopat ba udon ba kadi ka party ka ba long ka jing kermen ka ban yalam ya ya kani ka state ka jongi ngi kermen rangkat sedaka lenti ka badon shisha ya ka jing kermen ka jing singan ya ka tasai ka shisgi na ga shinatru anoi fi ka jing dot hi ka dei thek tang ka bedi bat ka bai umpnyang te bat ka bai bam kam to ba ateng jadi sha tangi ta Hynrei ki ngi ka stage ru judon ki suki ki belong baik tang thek tang kat ngi ya song te ka babon ru ka dei ka baki pat ba hi lan ki snong hi ki nok sinyang kan nakalian ka jong hi lai ka jing dot kam long ka babon namariai ka jing long jonga ka ba ka ong asul ka jam amla rai ka chimut chu khat pada ka besai pat ka mensim ka besun rang rangkat pat ka party ka ba ni don hapo jo ka party ki beriu ki ban ya don BYNTA lang ka ban long ya ka ba ni lalet supat ba mo ki don apu southly kita kimat baro hi ho kilong ki bron kam te nakaliang ka party ngi se shong bangin baik ka do ka bangin ya bu khamak mo bat ki don kiwei la se ka kham shadien te ya BYNTA hi nga so gon ong pan ai por ba kum ka party ngi shong namal ba ngin de shong ngi de perkhat sani ba kino kini ki mat ki ba kam don kam ki ba khamat de na ka BYNTA ka state na BYNTA ka chai pen riu hi ke don kam pat ru ba ki wei ru kin pen i ya kino ke jing duna ke jing bambyang hangi bat eta kata ka bangila ban ya tei ru i wei te bat na kalian ka jongi ka bangi ju ong kalong ngin don ru ka ban sem ka ban sngodet nama bingin dong ki ban sngodet ngai ka kham suk ban pediang ya ki jing duna khnong bangin pen bha ban pen bet ya kita ki mau ban pendap ite ki jing duna ani ban wengno kita ki batam te nakalian ke jonga party ni ida mah ni kerpat pen i hangi kano ka bangi la banang kampen bha penjanai namar ngimi komongi ong ndai na mantai lede ragi mi namar bengi isang sot te kanikal jinglong jingman te don kam namar kata dau bengi snok tilang bangin yu i ya ta lawei ka basngan ka lawei ka puna